Hoi. Tingi, I believe he baru ibadah kani kapor kani ka Bible study jong ka balang di shua bangin sedang in hoi ni adon menta ban puli kani ka lenong ka bakhan riu ka jong ka gospel honest ka ba nila nang puli tersiter di nila poi hadu ka dekat ka bakhat wei jong kani ka lenong but menta ngin ye beteng sisu ye gitu dekat bersedien dan rei kum ka jing kelum biang ya gini gitu khot na do ko ban nyo do ko bakhat wei namar gi de gitu khot gi badon kam ha ki ba batai ya jing trei ka jong mun sim khu ha ka perthai bro ko he pring gi breu ka perthai kelum ya baro la ki ba langit ne gi bam pat ngit how Jesus Christ te ka don ka jing kebun ki bom simu pendam dan relai ong ha kabar kom ka belingkot ha do try Jesu dakin ni lightly ki man tungi duai ko pa jungi bhabning idap daga jingango emis sina try ba mela prikalat kumni baginyo ban peteng pat ya ka Bible study kum ka balang ka ni ka janmit ni aingo emi na menta ki jingelam ki bastat ki jomi namba kani ka sngi brokawai bat ki sngi belalit baro bat khamtam na ka benta ka ktien ka jome ka bangidang yo ban puli hadu menta ka bolong ka jingsyai ya ka lentiyat ka jongi ka syarak yaki kejat ka jongi bakum tangin yo itu yeme ublay ubaem ubasisha ublay ubalong nong tau jong ka bring bat ka khando utrai halor ki trai baro usim lor kisim baro ublay ubahau khon jome lawan ni ka ban sayap nam ta ki pop ki jongi ban penemingi kum ki nong pop ban ai ya ka jingim bom jikun bat ka jingwi pat ka sngi ka bakhadu ha ka ta ka sngi shwa bon sawan pat ban bishare ka perthai ya ki ba im bat ki ba yap try tuis nei namar ta kan ratu nang pensai ka dono jingi ka tien ka bakhuit ka jome bangin la triban smutho kan no ke jingkar khu gi ba mem la pen khre ta jungi gi briu try lamba ka jing wan jong try Jesu bat ka jing yap ka jong u ka jing mi pat ka jong u bat ka jing kiu jong u pat sebening bat ka jing pha ka jong me pat yo men sim bakhuit ban long unong yarap unong Christian boringi unong hikai unong peni unong pentengan haki ke baro abangi langit hau Jesu try melong ru ubala pha yemen sim bakhuit bon wan banirap ru iki baro gi bampat itu bampat ngen bakin tip ye jing ba ka jome lingba ga ni jing penkendo ye ka bame melakran ha ga ni ka lenong ni depan ni jing lam ka jome lingba ga ni ka por bangin sunthu bhai ka tien ga jome try mangi pa ni gini keteng Jesus Christ amen tegal kanika ngansu kom ka jingkran kelum biang bo try Jesu bo hawong ka khot ka banyo bo un ino no ikisnran un hablit no te namar bo unyo ban pharu pat yo man sim bkhoi wong chipang ju u bo undala wan hak tu khot ka ba phra undala wan un pen kendo ye ka prthai chipang ka pom
bat sifang ka hok bat sifang ka jing bishar de haga dukhon ke bakhandai terpan wong ba kani ubatai susu kani wong sifang ka pop te na ba kim nget hanga sifang ka hok ru bangan yo let no hay na bangan let no ngan selit no show kapa junga but him isu inga dukhot ke ba sip khadwe wong sifang ka jing bishar de na bala penram news jong kani ka perthai tingila puli hadu kani ka benta te bangin chu kan mau kolom biang habau man siam khoi wan un pen kendo yangi ki breu baro sifang ka pop balai namar bo blai kwa ban ka siu yang ai phi bahwa ngi im kani ka sla khando bat ngi dang long mrau ka jing laptop ka jing jongi katangi do no ya ka hok ban le siga hima ka jong blai kum ta man sim habau la pha try jisu yu wan ban pen kan mau yingi ban pen kan do yingi bahkan no ma ka jing im ka rukom im ka bangi don la da ka don ka pop jongi la ka long ka pop jong ka jingmut jong perkhan la ne ka pop jong ki jing thmu jong ka donut ne ka doi ka pop jong ki tien ka thlit ki bangi kran ne ka pop ka bami ne ki jing le jongi de ki ti ki jongi de ki kam ki jongi kini baro habaka ki dang bat ki jing im jongi bangin le pop ki penlong ingi ki mrau jong ka pop bat haga bakun nginamla banyo ya ka jingim ka babam jukun lada ngimyo ya ka jing map ya ka ni ka pop tiswa bangin yo ya ka jing map ya ka pop ngidon kam yo man sim bkhoi ubalawan khnang ban pen i hangi ban pen sung thu ingi ban kendo ingi hot ka wan chwa ka jing pen sung thu namar habangi tip ya ka hukum mublai ka bau ai hangi ka tien ka jung ka badanru ha ka donut ka jungi ha ka jing tip lam jungi lani kano ka jing tip jungi ka bay dei bat ki hukum ki jong blai te habangi rengkang ye ki deu man sim khoi uba pen kendo ingi bangi le pom da ka rengkang ye ki hukum ki jong bat bangi dan kam banyo e ka jing ma tingin yo e ka ni ka jing ma khnang bangin lat na kata ka jing sha bishar haba yo e ka jing ma bi ki pom kemat ngiyo ya ka hok kaba hakmat ublai unum penram su ingi ndrei un penkesan ingi te kani ka khubor jong ka jing pen im ka badau try su ka tho ingi ba kani ka hok nginum la banyo lada ka long na ka bor ka jongi dagalong digi kam bha jongi kani ka hok ngila banyo tang da ka bangi pediang ya ka ei ka bau jisu ula le nam ta jungi kata ula siu ya ka kuna namar ka pop jungi ba bangi nget ho ngi pediang ba kata ka kuna ka bau ula siu da ka jing sha sanar phna jungu da ka jing sha peniap jungu halur ka ding phna ba mau ba hok usha na ka benta ka pop jungi ba kata ka de ka kuna ka ba biang ban siu ya ka na ka benta ki pop ki jungi bangim dan kam shoot la di ban siu ya kani ka kuna dre bleu la ai yangi ya kani ka jing ai ka ba ai ka jung u da ka jing ai ka ba u ai man sum ha ya ngai phi bala dangi nge ni pdiang ya kani ka ba jisu la pandam ta jungi u blei un sum ha ban ma bi ki pop jungi ban pan ksan yangi ba khmat jung u pan uni i yangi un pet yangi kum ki bala hok la pen hok da ka hok ka jong jisu ki bala yo pa de ka hok tagadau apostle Paul upan kan mau bau blai ula penlong yu jisu bau long ka hok na ka benta jungi unlong ka jing sius pa unlong ka jing pen gentang la ni ka jing pen khoi na ka benta jungi ka bangil aban syam haga sithi ka baning kong skinong korin ka baning kalenong ka baning kong ka dakhot ka ba life ho ka ba krensai kata ba ublai ula penlong yu jisu u khonu jong u bon long ka hok na ka benta jungi te da u hi phi long hau Chris jisu yau ba dau blai la penlong hangi ka jing start bat ka hok bat ka jing pen khoi
bat kejing sius pa kata kadai kebau blai ulapan ben kadai kejing temu jong blai badan bor barok ba hau khun jong u ngin nyo ye ka hok ngin nyo ye kejing sius pa ngin nyo ye kejing pen khui lan ye kejing pen kentang bat kamju ru ye kejing start ka ba kenja beneng kam desu kejing start jong gani ka pathai tikata kadai ka kata ka buong tra Yesu sepang ka hok bau mensim khoi upan kendo ingi bat ka bakhado pad uong sepang ka jing bisar tegani ka jing bisar hoi uong namar yaus iem jogani ka jing dom jogani ka pathai la penrem te ka thau ya ka jing bisar yu setan ngila pet kumno ba yu setan an sa bisar te habal bisar yu setan ubal te mrau ye kita ki breu ki brang dan po ka jing nom rau ka pop kamut ba unum la su ban pen bore ki bakin kin sa po ka pop rihabala job do tra Yesu yu setan hagajing mi pancung u na gajing tab kum tala ai hangi ya kata gajing job namar bala job yu setan do tra Yesu te kani ka hok kani kani gajing bisar umen se mu pun kendo ingi yagi arbenta juga jing bisar baladangi inget hau Yesu anam dan su kajing bisar yangi hakasing khadu ndrei on ma yangi bat on sawan ban rongno yangi swa kata kajing bisar gi jat ndrei baro hakasing khadu te lada ngim tre pat ban pnyang yagani ka hok ka bau Yesu penyo hangi da kajing sayap jungu ngin hab ban yakendo ye kajing bisar ke jong blai ban hakmat u blai ki kam bha jongi ki kam lale ni kajing em kinum la ban penbiang ye kajing dawa u blai ye ka kuna ka baram tebat kumtang inum la ban sius pa daladi namar ka pop la jong bat kumtang in ngat kajing bisar ka basir khai ke jong blai nilapet ye ka tu ka kitab ka bakhado jong ka Bible ka kitab jing pen pau ka bethu ru ye ta ka singi bisar hagalan nong ka barfo na da pipe ye ka khot ka bakhat sau khat san hoi ki bahaswa ki khot ru te ka ta ka dei ka jing sisa bat nginum lat na da ngi persang ban penkesan ni ladi ahmad ublai da ka hok ka bangi ngi perkhat kala biang ban sius pa yengi to kata kadai ke jingyarap ke jong mensim bukhut yangi bangin sungthu sepang gani ke jing bisar bukan sawan badladangi kwa ban lat na ke jing bisar ke basir khai ke jong blai ke sing khadu te mensim bukhut yupen isai kedar baladangi pediang yu Yesu bat nginget hu nyo ye ke jing penim ye ka hok nau try Yesu bakum tangin lat na kata ke jing bisar kawan sebisar ki chat penrio baro kasing khadu tena kata kadau kitu ki ba la plat im do da ka jing nget how try Yesu kinum ye kendo ye ka jing bisar kasing khadu ndri on sarong no ye ki ha kata ka jing mi pat ka baningkong te kata ka jing mi pat ka baningkong kalong ka kata ka jing man syau no try Yesu ye ki un pen mi pat ye ki te ha ka kitab jing pen pau ni puli ye kata ke jimi pat ke baningkong la fi pet ye ke lenong ke bakhat lai te hoi kedan oteng ngin nyepet dek wipat kenong na
tu ketuk ke bafra nom khat lai ke kren sifang itu ki bakhlam don ke ketang joki ke kitab ke jing im tu ong ti kitab baro ki basyong halor ke khando kenyamani dam yu ki baki ketang joki om sim la don tho hagata ke kitab ke jing im jong tau khunong bron yau bala penyap lamendang long ke perthai la dau nu ru udan ke skor tu un sngo tong nyepit pan ke nong ke bar pho ke tu ba tho sfang ke jing bisar ke sing khadu haga dekat ke ba khatsan ke dekat ba khadu tejar ya ba om dan hai om sim la syam bala tho ha kata ke kitab ke jing im la bret yu sia kata ke pung ke ding te kamut ki ban lat na ga ne ga sni bisar ke jong blai ki dei kita ki bala don ga kerteng jong ki ha ke kitab ke jing im te mano badan kerteng ha ke kitab ke jing im kita kan ki balangai hau jisu kin se on sarong no yeki kata gede kata ke jingmi pat ke beningkong bat kin salai na kata ke jing bisar pat ke ban sawan khamadian kata ndala ya chwa kita ki hajar senam jong ke jing sensyar ke jong try jisu ya gani ke perthai begitu gilong ki kata gani ki khot ki bapensyai kata tingile ya keren kelumi gani ke bentan nomor ba kalong ke badan kampalan bala si yo ngimpat ada dan perang je himpat song tikna ye gani gajing penem ba filamat syai gajing penem jong blai bala tho ye keteng je kitab gajing im la dei ba fin yit yela de ban prakhat sifang kalawai namar kasni gajing wan jong trajisu la tho ki babon ki jaka ha ka testament ka batmai ha ka barim rukum jo bahaba unwan mo u haga sien ke baning ke bon sawan pat se sien un wan shua ban shau no iki bangen ye gitu ki bola tho ke keteng jungki ke kitab ke jing im bad hadien katan da kamadian pat un sawan ban bishar sendon ke perthai bro ko wei bad kata ke por ke perthai ru kan saja no kan sadu no bad on sepenmi da ke beneng ke batmai bad ke khendo ke batmai tong ilai puli yegini ki nomar belai bagindon be arkan hon ki briu kindon ki basyani ahlaga jong ko hok ahlaga jong ki kam bha jong ki daga bagi perkhan ba ublai un samap iki bagila le bha gani ki jing im nrei kata ga dei ka bawan gi jing syukor jong sitan nyingi ki briu ban penget nyingi kumta nomar ublai pediang syu yegi kam bha jongi bakin la ban siu dor nam ta ki pop jongi hoj kamut pat bo blei kwa ingi bengin le ye ki bahok ki babha blei kwa ingi bengin le ban im ke jing im ko babha ke bahok nrei ban siu ye ka dor nam ta ki pop ki jungi pat mla ban siu de kita dei we ka ban nget ho jisu bala ringi nget ho jisu te on samap ingi ye ki pop jungi paro te la da phimpat pediang phimpat ngai try jisu kani ga de ka por ka ba ubleu khot ye phi ba ban pediang yu jisu ban yo mat ye kani ga jing sup ka jingkmen ka jing lai luit bala map no ki pop jang phi bat phi nyo ka jing lai luit ru ban sakri yu ubreu badang te ka pop dan ka jing lai luit ban sakri si sha yu blai ka pom kamai lat yu bun sakri hok yu blai uso tho bakalong kalong arbenta ke jing im the way bo breu ula pediang yu jisu ulong balai luit pat ban sakri yu blai ban sakri ru eki para breu nomor kata ga de gaman ke jong blai bangin sakri yu blai ban in sakri ru eki para breu te nginya pedang pan nak tu khot ke bakhat ar serum khot ke bakhat ar ngan puli teter ngadang don sibun ki ru ban ong hafi ndrei phimla ban sha yeki menta ndrei ondaw la wan mo u men sim ke jing sisha kan unyelam ye phi se ke jing sisha baro
Namar unam kren naladi, ndrai ki eki ru kat ba unyos ngau un kren. Badun penpau hafi yaki eki ru ki bansawan. Un penan buram yanga naba un sim na kajonga, badun penpau hafi. Ki eki baro kat bau kpa udan ki long ki jonga, namar katang ngalaong bau un sim na kajonga, bad un penpau hafi. Tetong nyepet yagini gidukon, kadukon kabak kadar koong, kidi ki kentian hi ki bau traisu u peteng banyak keren bagi senran, wang ngadang don sibon ki eki ru ban ong hafi, nrai pimla ban sya yaki menta. Tu traisu u khon jong u blay u baim, u batip nadong sedong nado basdang hadu bakut. Hakajing ye sya jong u kumukhon jong blay u kwa ban pensai ya kani ka kanhun jong kisenran ya ki babon ki ba ki dankam bantip namar baladeru kapor pa un habban ino no yaki un len no sebeneng sukpa te hapdeng kata kajing dankam jong u namar satang la sisi singi arsingi hadin kani kin sakam yu bat kin sa sanar fnayu kini ki khlemat ki ba khado la se ki sisngi asngi ki hakaba kitu ki kenta ki ba khado la banong bu try su yo banye kran bat ki senran kamni tekan sapoi kapor bagian sawan ban kemno yu hakalan nong ka babot ngin sapuli ya kajing kumno bau duai kadai kitu ki por bau duai hot kala banong haswa bau duai hak pergat samani hak tu ka ba khado atat subagin kami u Mereka lanong kebakannya barok kawai kedai kejing duai kejung u. Lakalong kepergat semani ne ha ulum ulip ubalong marsilyang. Tiga ta kedai kepor keba lajan ke khlimat keba khadu. Bau try jisu ba benong sibon ki senran. Tila dau syong lut barok kinum laban kem. Baru songtho e kata. Tu entah dau syong adan sibon ki ngadang don sibon ki banong apin rei pimla bansya yaki menta tegani ke boong bansya yaki menta kala banong namar ki don ki jingkran jung u ki ba lasikan prinsip ting yaki kala ni kan bo yaki ke jing sus ir ki bansa ja rei ka thoru kham yar boong pimla bansya yaki ka thoru bakinum la bansu thulut kat ka boun sa ong yaki kala bun than mo te utrai jisu ukhon jong blay udai unong hikai kat sebole ki brio ki bampat ong yu ko jisu ki don ki bong ko jisu rengi sem bon sin nado ki farisi hado ki patba ki ong ko nong hikai te udai sisa unong hikai uba barok ki bakwa banang ban hikai kinyo ya ka sap ka bakhamba ya ke jing hikai ke bakham hala dakin puthu but ya ke rukom ke bau jisu uhikai ya ki brio namar waingi ke nuksa ke bahatam ke mono hikai telangi puli ngi ngap ikhtian jong u ya ki rukom bau batai ya ki rukom ru bau pensai ki brio ke jing kran jong u bat ki ngiyo ya ke jing mot ke jinglong jong no hikai ubala ban hikai sisa ngiyo nuksana u te hoit ki don ki brio ki jong bleiru kum apostle Paul bat ki wei ki badon ka to ka sam ban hikai bagi bapuli ye ki jing tho jong apostle Paul ki yo ki jing sai susu ye ka tienu blei te komuno hikai utem bha ya ka jing jong ki senran banin sotholut tang ha ka por ka bakhandiat Bat kumuno hikai utip ru kanno kilasan haga jinglong juki haga jing tip jungki yaktinu blay haga jinglong mensim kanno ka mensim juki kala long rangba sisu kala nang san siga jinglong rangba namaru blay kwa ingi bangin san haga jinglong mensim mdai bangin san tang haga renyeng ndrei ka badon kam kalong bangin san haga jinglong mensim bangin laban penyefher pedang ke ka babha bat ke ka basniu badru bangin la banyat
da ka jing kongo yu play habangi ngilong khlung sa ak jing man sim ngim tip ka ga babha ka ga basni wala da ka tinu play ka batai ngi ndre ngi sitom ban sungtho ka ga babha bat ka ga basni bat bun sin ngi sangat ha ga basni na mar ngim tip ka ga babha bat ka ga basni de ka don ko ga sithi ha ka ni testament ka batmai ka ba yathu baga mon ga jong play ka long yanga e phi bagin long rangba ha ga jing long man sim bat ka ta ga jing long rangba jing long man sim ka wan na ka bala ban penyefer pedeng ka babha bat ka basniu bat ban kongo ru ya ublai yo try jisu tikani ka dei ka jing yaksa jungi kum ki brio ki batlot kum ki nongpom yiki ba ublai la isne ban ma bingi ni ham ban yaksa tersitar bangi nang san ha jing man sim jungi tu try jisu tip kan no ka jing san jungi senran jung hadu ka ta por ula tibru ya ke baki kin sanang jentut komu Petrus ula yathu lupa bu unsa jentut unsa lanyu te pedeng kita gijing tip ju baro ndreu pet ya lagi senran de donut ke basngola miki ke bakwa baki kinang san sisu kum ta bu ong kum ni kamut pat bu ong manganam hikai ndrei utmu ba umensim bu khoi yo bo un safa ndola lich sebeneng un sahikai ki ya kata ke badang sa ban hikai te ke dekhot ke buat ke dekhot ke bakhat ar he ke bakhat lai ko rei andal wan ma u men sim ke jing sisa kan unyelam ye phi se ke jing sisa baro namar unam kran naladi rei ye ke ru kat ba un yos ngo un kran badun penpau hafi ye ke ru ki ban sawan te kani kan ke bu try jisu upen singai ki senran upen siloriki balada phim patla manta ban kemlo di kai banga kran ni phi ndrei namar umensem khoi yo bangala ong ban safa phi un sa penshai phi bagani ke jing penshai jong mensem khoi kalong ke jing penshai ke basisha ong ni unla yu mensem khoi undalawan ma u umensem ke jing sisa kan unyelam ye phi se ke jing sisa baro tingi hang ni sasisen pat ya ka jing don kam jungi kum ki briu bangin yo ya ka jing sisa ha ka bas kalano ba khat sau try jisu ba ukran si phangiladi ha kom ka ba kelum ba ha ba kisenran ki ong kumno ngin lech chau to khpa tepen i hangi wo nga u bolong kalenti ka jingem bat ka jing sisa timen tau bolong ke jing sisa men tau lek no sebreng dan rei kamut bagi jing sisa pat bagi bebut yu kinu mio wo menta ngan pha yu men sim ke jing sisa unyelam mi fi se ke jing sisa baro ti habangi pulai ke tin ke jong blai umen sim kho wirap ngi bangin sung thu nang bangin yo ye ke jing sisa juga ke tin blai habangi don hakono ke jeli ke jing ye kendo jongi ke jing em ngi pule ki kot ki batho ki bre ngi snap ki khubor ki baki bre ki kran ki yatho habau don men sim ke jong ke jing sisa bat ngi yo ye kata ke jing la ban penye fer ke no ke balam ler ke no ke basisa bali ki bre ki ngat hagi ni ki sngi hagi jing syukur ki balai hujat hagi jing hikai bakla ki balai hujat namar kawai kalong ba ngimyo sngo ya kasur ke jong umen sim ke jing sisa try jisu hangni ngi iu ai ke title yo men sim khoi hi bodu men sim jong ke jing sisa kamun ndon ke balam ler ho men sim khoi nalor bulong men sim jong ke jing start umen sim ubala ban slok ban ngi ban pensai ngi ndeu men sim ru ubasisa na dong sedong ngi kan mau yu tu khot ke ba hal nong ba prawong ke jing sisa kan pelat je fi da sisa haga kitab Isaya kan nong ke bakhat wei ang tu don ke jing batai khandiat yu ke ai ke bo men sim ba khoi ule berkata kalong haba ukran sipang bo men sim khoi un sawan ban syong halor try jisu
Kedokhat kebaar kong bad mensim jong utrai un syong sa halor jong mensim ke jing start bad ke jing sempang, mensim ke jing sela bad ke bor, mensim ke jing tip bad ke jing septing yo utrai. Hani gidon kanutli ni ndruli mo ke jing start ke jing sempang ke jing sela ke bor ke jing tip bat ke jing septing yo try uni mensim bakhuit wanra ya kata hakita ki ba usyong kita ki bala priang yu jisu dan ringi i pat kelum bo try jisu bo kran chong mensim bakhuit wong bo de mensim ke jing sisa ke isno ayu bakani ke dekhot habo mensim wai ke jing start hakita ki bo usyong wai ke jing start ke basisha kai ke jing tip ke bu ai ke jing tip ke basisha kai ke jing sempang ke bu ai ke jing sempang ke basisha namar ki don ki jing sempang ki balam ler ki bala pensyong urim ki halor ki jing kai ke perthai ki balam ler ki basyukor ki brio bikin poi sekaban menget hau bleu beim kita ki jing sempang ki jing start ki basyukor ki balamler ki bam sisa kumta try jisu pentikna sisu bo mensim bo yaslok ban ngi lani mensim ki jing sla ong ni agal nong bakhat we saya dokhat baar kemudian bo yaslok ban ngi yaslok ki basisa te bat wanra ru hakadono jungi kata jing septing ke basisa yo try kam dai syo ke jing septing ke basu septing klam da itu yo blai da ke jing septing ke bada buram yo blai ba buram yo blai kumbo dai yo blai ba dai ban buram na dong sidong ba kum tangim kwa ban le ke ba persya e ke manju ting ni i kata ke jing sno jong ka kam jong mensim ba khu ba kata ke jing long jong bo long mensim jong ke jing sisa Dekat jingkli yang ai fi hatu mensim bakhoy udan bentan am ke jing im jong fi pila pediang am yo jisu namar mensim bakhoy undan bentan ke jing im ke jonga jong fi de hatat hadu nangila pediang swayu tra jisu ke donot jengi lana ai bangin tip ya ke tin jong blai la do mensim bakhoy padan po jengi lana ai bangin long ki briu ki basmat ban net jing sang im pep ka weiru kat bau mensim bakhoy pan umpat yo ban syong po jongi kamala di jongi kadang sensar yelede bara kata ke jing sarong yim tre ban pendrit yelede po tra jisu ban pediang yu ban panmam nu bad bani i ki para brio bakilong ki bakhamba baningi pol utho e kata wong tu yo phi gani ke mensim ke jingmut ke badan hau kris utho si Filipi ya kata ke jing sungrit ke jong tra jisu mo bangin perkhat nyo ki we ki bakham ba ki bakhamla baningi tenre mangi sarong mensim bakhoy mensim ke jing sisa unumla ban syong po jongi langi start ngi padia ka ktin thli ngi nang ban kren ye ki jing kren sermon nani ki jing hikai ktin blai ndre bo mensim padio ban sensar ngi ki bangile baro kin long ko ong pol ke citizen ong korin baring kong pat khot ba long bakhat lai long tangkum ke sekuriau basawa shaw an politik ko makalong to kata ga ha city baring kong kin ong korin ke long bakhat lai langa kren dagi thali ki brio bat ki angel ban ngamdan ke jing ye ngala jelong ke wiang renong basawa nikum ke sekuriau bariu shaw ka wiang renong kamut ukhiu renong ubathali haba fiti u sawa tiang ubadap pat mya sngu jing sawa te kani ukran spang jing e te hoi mensim bakhoy udai ma uba ai hangi ya ka borban e namar haba upol utho sifang ka e ka bami hangi ki brio haba don mensim bakhoy kebaning kong Ukraine bo mensim bakhoy brio boleh lam no mensim bakhoy uso baning kong
Paul mention ya kejing it pipet ketugalan nong kaba ngamut kalan nong kaba kabasan jong ke city sinong Galatia kedekat kaba arfuar hantung isyam ya ki yo tau so jong mensim khuat ba kidon sibon ki jinglong hau new so jong mensim khuat te ka baningkong jong ke na kita ki jinglong ke de ki jing in te ka dekat kaba arfuar wong kumno ndrei so jong mensim ulong ke jing in pi sedang de ke jing in apostle Paul nang tahu sepois ki wepat ki jinglong ke jing kemen ke jing suk ke jing syaslam ke jing le sebun ke jing bha ke jing ro hai ke jing yaine ke jing jamnot berkabor halor lati kini borok kimi namar bau influence dani upen kelat mai penthmai ya kita ki breu ki ba pediang yu try jisu ki ba sya yu mensim bkhot nyalam ki ba ke jing sisa ke bawan no mensim bkhot ke penlong ngi pat bangin long ki breu ki bala ban i ki badon ke jing sya ki badon ke jing kemen bat kini ki we ki khandai tli ki jing long ha uniu so jong mensim bkhot kamdai kiso don hateng-hateng yung kiso andrei pinpet na ki translation na ki jing tho batanrai ha ke Greek ong bait uso teteng-teng ha bangi batai pat ngi kum ong kiso ndrei ude we uso badan ki rong ki rup hau langi perkhat mudur uso nyamtra dan karong ke berngam lani ke ba rong uso nyamtra ke ba teng-teng ki ong karong bertem dak tin kasi temdi dang karong udan ru ka ki sembok hau don ru ki jinglong ka hau ki ba lalaki jong ndrei uso de we kata ke de jingmat jong uso jong mensim bakhuit haba ummi ha ke jing im jong ki breu ki bakong yo mensim bakhuit tonong tau tra jisu ong ru nalor bau nyelam mingi ke jing sia baro bat kani long badan kam palat mo hari ni kisngi nama la bun ke balam ler ke percaya ke jeli kenjam sim ha ke jeli jong ke jing tip ru kita ki jing penmi ki khabar ke balam ler ke lanang bun khamtam ha ke jing penan kam ya ke ni ka birth mai jong ke jing start ubreu ka bagi ong artificial intelligence ni ke AI ke bala ban keren kembakaran ubreu ban pen nget ki breu ki nia ki jutang ki basngo makaran ki breu ki bastan tengidon kejing tenjo kini kisngi bantip ya kejing sisya te ya ketangi la ban ya keren pad kui kapor kadong ka subjek pad kui dan ring in sutu nang ni bo breu badan kejing sisya jong mensim te unyo ya kejing sisya nang ta umensim ko unla ayuru ketuk lain ke jan ke bakhadu jong ke dekat ke ba khalai ko omno un kren bat un pen pau hafi ye ke ru ki bansawan na lor bo ye tho ingi lot ye jing sya baro un sepen pau hangi ye ke bansawan te hoi ke bible ha bangi puli ye ki prophet ko Daniel Isaiah lani kitab jing pen pau lani ye jing tho lu pau tra Jesu kekeren ke bansawan tenrei habau dalam mensim khoi upan sai kita ke bela tho hagi ni ke jing thu lupa kam mla ban su su thu daga bor breu bangi puli jing thu lupa ke jong Ezekiel ke jong Daniel bat kiwe lani ke batho kitab jing pen pau la mensim khoi dan hapo jongi ban pensai daga daw ki breu teng ki sania la ka bor la jong ka scholarship la jong kia debate kia penmi sibun ki theory sepang kitab jing pen pau hadu baki do no ai kata ka bau blai ku aban ai jing kerku lengba ka jing puli kitab jing pa kidon ki scholar ki ba lese la nyo ki ba paunam bha ye ka ha ka bible ndrei ki kulmar pat sepang kitab jing pen pau kimla ban ai namar blai kala lese namar ba ka jing start jong ki kala khamsung halor banek ke bo mensim batai
Namar ka kitab jing pen pau Maria sedang hi ka dekhot balai ka ong bakalong ka jing kerku bleu kerku ye gitu ki bepuli ye kan kitab lani ki be sngo ki basngo ye ka tela da bleu ku ban kerku lang ba jing puli jong kitab jing pen pau kata ka jing ong jong ki scholar ba ka e than kalong mar khong pong ye ka batmu bleu nam ai ye kata ka ba e haju ka por nong ka ba e haju ka por pat ba wong nong bala kerku ye bepuli te kum no bleu kerku abangi puli kitab jing pen pau kadai nomor la ayo men sembukut bonang pensai sesu ini te hoi kedak ba men sembukut yel u pensai ni kalau habangi ni sutu bangi im haga jing im ka pen sngo bahayu blai ubriu la ban song mo men sembukut u pensai nga dan pat kata gawai pat ekstrem re ka jing im jung u ka me dei setiap ka man ka jong blai kini kisto jong men sem kim dan ho kata kajing i jong u yo blai lani para brio kamdan kata ka pat keban counter ya gitu pat ki baong ba u yalam men sim nga te bro arliang ki basania ka bor perkhat la jong ka scholarship la jong ki poi ka bakla nomor ba kim pedang ya kajing yalam men sim ki brio pat ki baong bangat yalam men sim ki bom tre ban penstom ile ban puli ktinu blai ban sutho ktinu blai kitaru ki poi sebab bakla nomor ba kaman jom boleh kalau baginda puli adalah di kenang bu mensim nyon pensai ngi te kita berar ki lang te kita ki bakongo yu blai bat ki ba sa skor si sa daga donot ka besmurit ya ka jing keren mensim bakhuit te kenyo ya ka ban ya ka jing pensai bat kumtangi kalong ka jing kerman ngi hangi malangi long tang ki bri beduna re bangile kumta nginyo ya ke jing sai ti habang ipet ngan supuli ka tu ka thot ka balai ka lenong ka baning kong jong kitab jing pen pau ya ka tu ka jingkular ka ba utrai su hi u de bakran ni kani dei re bakran ubriu dei de utrai su bakran bo ong hau yones habor bo khot yones bun tho ye ka kitab shwa bun patha yu bun tho ye kitab wong suk utau bupuli bat kita ki bayo sngo ya ki ktien jong kani ka jing thu lupa bat ki basumari ki ru ya ki bala tho haka namar kata ka ya kalajan to we long suk haktin kasi la translate ka na ka kentin blessed haka english ka ba tho ya ka jing ka jing kar khu ka ba karpang bha ka ba bleu ai ka ba thau ye ka jing im ka ba pura kam di tang ka jing suk ba shu suk ka man sim ka thau ye ka jing long pura ha ki baro ka ni ka jing suk ka jong blai ka ta ka shalom ka jong blai te ngiyo ye ka ta ka jing kerku la dangi puli la ni snow ye ka ka bla tho ka ni kitab ka pemut bau blai kwa ngi bangin da puli kitab jing pau bar bangin senia ka jing lam man sim ba khu bunang hikai ngi baru baginda penstomil dia ban puli ka bible baginang suthu sisu iki bla tho tumun sim ka jing sisa unyalam mengi sika baru un pensai ngi dia kita ki ban sawan na ka benta ka burom ka jong play amen tutungin nya duai a try blay bo pa jingi happening sesina trying aingu ime ba mela ai ngi ka nikalat bangin nya puli ka ktin ka jomi kum ki breu ki baduna ki babun ki liang ki bamla ban semphang lut ndrei ko mangila puli try umen sim ujong me umen sim bakhut umen sim ka jing sisa yo ba me mala pha ban pensai ban hikai ban pen i ya kita ki balangit ki balasane ami try ma uhi uban yelam mingi si ka jing sisa baro uban ai ngi ka jing start ka jing semphang ka jing tip uban yeslok benni haki por baro uban bo apa ka dono jongiru ya kata kajing septing ya meu bleu baim kajing septing buram ya me kumu kepanjungi ubah beneng ubangi ngin buram ya me try ublei jongi hoi ublei ukun bleu mensim akut daga donut ka besisa daga baburam ya me try rap ini baginang ya kamajan susu jome
Me ingi long tang ki brio ki batlot ki bakloi ban bakla lenti. Ndre haba me kneri ka kti jo me ban yelam mingi. Ni sus kematrai begin lan na ki jing riam ki liulong ki liulap ki ba ubaman ulaban penap akilenti ya jong ki jingim ki jongi. Trais na iban Kersian boringi airu ingi kanika ke donut ke bakwa ban polisi sai ke tin jome nomor molekular ya ke jingirap ke jong man sim bakhuj bagin suthu ya ke tin ke jome hoi the try ke buram ni asme ni pan ni bro ke teng ke jong try penunong penembe jingi Yesus Christ amen dengan ke poren ke pan iba berit semua ban pelat ni Tangan ya why no. Aga bawai limba jung ni Bible study. To ai ba kicing ai kicung tribe long nam penim be jung Jesus Christ. Kicing e ba kicung blay ni bom cukut shabam cukut. Kicing slok kicing pensat bor. Kicing lam nanti kicung mensim makut. To ai bikini lai ho we blay. Kan disang saringkat ban ngikum ke Bible study kerpang try tuan san Bamenang pencet bori ben la ban yo ke start ke champagne ke bakun joblay ke jume ban hikai ngi kum ju ru try mengi ke basa ban hikai ngin smooth hu ke jing shisha ke kten ke jume kum ju ru ki bamani ki basakri bapnan buram ya ke kerteng ke jume la kolong ke ri be chungi hakal yang setelak chung ke perteba nadu mentabat hadu hala kertaru amen.